Ka project clean surrounding ha kejerap lang ki katu ka ningut ki rushimet kelahir sasha kasunang maroj ban mau maram ki bahap West Khasi Hills district ban lay ban ai jerap shikilongyeng ki beduna ka yo ka kot bar ki bashem jing e hakum gani ka por. Hagani ka jing ai jerap ka bakin tub iki marba mardi ki jur bar ki wei la ai ru ringkat lang bat shi utan rai ding haman la ka yeng. Ka jing temu jong ka project haba ka ai ki di ki tan rai ding ka long bat pene pensa ka maryang khnang bengin yo e kle air ka khoj basuba. Pi gini kita riding ro kita gi bangi on forest department. Kaya ka message ka badan lor kani ka long ba ka wei ka yeng ka dei ban lo kumno ka dei ban thung si riding ngai la gila le spho riding ba ka message ka long ba pi manta ke di gini ki por corona ki di ki por mo ki pollution certificate di kali gini kita tingim tip kal air ka long kumno ndai ban penne pensa ya kata ka clean air clean environment with the hope of having a better environment for the kids or our kids in the future. They nakataka nongrem ngin bang isa sedang kani kajing thungdiang namar pinapej man hakani ru tu nyomer hantai ru la pom diang tu bodang pom nu pom chu pinapej man ta gini kajing snai tu ki surak furlien Shillong ti all the way to Joy all the way Shanish po West Khasi Hills kini kita ru pi kila jot bon ki khau tam. At least we can do something in a small way kan with that in mind tingi sasdang kani thungdiang ru namar kam don jingmon lada phi don kani ka saudong sopun ka bkhoj nri kal air ka bjobo kam don jingmon e kata. So when you say clean earth clean environment it have to be clean from all aspects. Kuman chupan kan mau ka project clean surrounding hapo ka jalami ba Jeff Kinjing kradab bansa mi gini ki jerap shikweru ki longyeng ki barakiwe ki district ki bakin thub ikari boy district ki East Khasi Hills West Khasi Hills but Southwest Khasi Hills district hakani kasian pan I kadon ngajing terpat nagato kane giliang bat kumjuru hamtam lele sini po West Khasi Hills mairang bat kata sakamau maram ngin ngampat jupoi ti lemba kajingirap jong ki paralok bat jingiano senyang nakaliang pisa nakaliang tiar katar bat kumjuru nakaliang jong Khasi channel ti bat taking all these things into consideration they okay will ngin ya biang session dengan sayong ngumta session ngam tips kanusin ti one day at a time ngai kumbayalam banajrong ti katahi